Menta kasi ka kanyo tareng naitung, kini kilai ki seng bhalang kata ka HYNM, HYNF, but RKR kilali bu sintiu kerpang yung machong tirot seng ban rakhe ya ka linkhos ngi yap jong ni uriuslor. Nakaliang jong ka HYNM lakrenda u President uba Louis Dotterong, but na ka HYNF lakrenda uba di thank you uba day u Assistant Secretary. Ban kerpat bar kejuk kepor ngakwa kerpat parari kejungi bar khot bekin kenma we kene kesngi bekerpang jong kelawat jongi utirot sing ula pensa history ya kejat benreu kejungi wat sedu sepo ri Europe ha kaba kari Europe menta ketip we utirot sing kanu ngi das ngau sarong bang yo ya ne nongelam jongi ubala ya khon ya kathma persya ya British ya ketuk por nama reka jingwan le don bor jong British persya ya kijaka kiputa jong brin nyakap de kini kidien jat bat kini ke jingim jong tirot sing ki penlong yangi kalong mentah bangi ngin yang panyele na kementa ka dawa jong jat benriu na kementa bengin dai lo jong put usam namta ban dai la ke jong khandau ke siap ba kham tam e ban dai la ke jong ke jat benriu vet pat ke jong ngidap da ke jis ngausi habang yu I ban pule ya ka story jong tirot sing hadukan no sya sitom arsnam sitang nadu usam khat praspa lai pulai usyong hajil hapo selhat hadu usam khat praspa lai pusan ha ka bawala khlat no ha kene kesngi khat nyau trek naitung khat praspa lai pusan de kini gide hadu menta arhajar kuai ngira ke kene ke jingdap jungu chispa prapun riu senam kom kachat benriu nginom yo Shuh lanu kum ne mongelam uba kloi ban IT la ke jingem bat Kaei ka kentien khado ka bakta e yangi kalong ba lakran wang bah ka bangayap habendi kum usim bania ka bangalong usim rah ka bamot kum bakalong ka jok menta ngingi em kari lajong la palat ya kimrau kibor manabar kibon wan telap yangi kibor manabar ki wan maksi ban nyat yangi daki an boper ka Sorkar India kam 11 ngap yangi kum ka jat berdriu ngi dawai ka ILP nadu usnam khat khandai spa nyo ko khandai hadu kene ka khlimat ka bamentang khlmyo ka LP kini ki Jingleh Meinah ajong Sorkar India kinang Kham Pynsniew dor Shuh bani Kaei ka Sorkar phareng kale ka Sorkar phareng hadien bakala ngau thu bakam la Shuh bersencar kala lenyo syaril jong bar kala ai la lot ikri khasi harai de Sorkar India ka ban mrau biang yengi kom ka sang ngimla ban Shuh ngap ban Shuh sha kene ki Jingleh Meinah ajong Sorkar India ke Sorkar India ngilaya keren wa Amit Shah na kapor si kapor ngilaya kendo bangin ya keren ber halor ka ILP andrai une menteri jong Sorkar pedang umsyam la sunyau kita kijing kerpat kijing padahal gaju kapor ngilanang penpawe ke Sorkar ke bade uput usam daru usam khat khandai span nyu puar ngiyo e ke jala ka bapura hakar poetri ku Januari khat khandai span nyu puar ke Sorkar India kala penbanai ke jala Meghalaya kum ke jala bapura harai hadu menta ngim doni uput usam bobiang kasang HNYM kadap na kijing khuslai namar bak Sorkar Meghalaya ke sarakhe kijing dap sam posnam hak arpo trik Januari arhajar arpoa harai hadu menta uput usam udang langkrang hadu menta ngim yo ya uput usam ki parari jungi ki basa sepo border area syakiti khapur baka Assam ki sya jinge ki sya jenjana ngdau kijing thombor Sorkar Assam na kapor sekapor barkai ke basngausi kalong ba kajingkan tho jong himanta biswa kini kepor ka sang ka pendam jor ya uneu chief minister jong ka Assam ubong ba naru snam arjar khandreu hadu menta ka Meghalaya kala encroach hadu san polasian ke jaka jong ka Assam uneu ubreu la syukran tang namar bau kwa ban penhun ya kitu gibreu ke jong ke badai kinong song jong ka Assam kom gajai benreu ngimla ban pedang kene kijing keno jong uni menteri rangba jong ka Sorkar Assam namar ula thok plen ya kejat benreu ke jong hadu menta kejat benreu jong ka im ha pedang kijing swasat ngidang ya kerana kapor se kapor ya kijing encroach jong ka Assam ka police station Sabah ka police station Kat Kasla ka police station hapo Madan Umang pelai gejaka baka Assam kawan ban encroach ka bala khawa ka bagiwan take PMGSY scheme ka pelaj surak kepada pok Sam Meghalaya klam da buram Shuh e kijing singau jong ikum trai muluk kane kadai kijing pendam jong ka Sorkar Assam padha geju kapor na kaliang sang ni pha kane ka kerwa ka basai Shuh chief minister jong ka Meghalaya konra sangma
namar bana ka seng ila abu ka appointment badu nadu ka ar pandai terek jong April mentau senam ban yo bane kendo yu ban yo bane thir sani ha ka bai dai bat ka jingya panbai no ipot sam ka asam hare uni chief minister jong ka Meghalaya okor sangma usngap dikiskor ki bakulot ngala phone na kapor sa kapor dang hai gede tayo ngana phone PRO jong long kabala la long kabala ngini kendo no menta namar haswa barakhe san posnam ka seng la da kamyo ya ka jingdawa ban penbe uput usam ka seng kan yale hi dalade bat compare wala dang ide ban bor ki jindat terusing ban play da kasnam ban yap bandi nilalong ke balak loh kania kadai ka sekolah jang keseng sakari bukan sai menriau nyau trap barogoi na kaliang keseng hi sai senpat ni da kentu yak Sorkar Meghalaya ba kadai mat simkhia no yau put usam bat kham tam bahkan bor ikan usaha jong nu lawat jongi utara sing siam obalaya kun ya ki dole tangna kadau baki kini ka kendau ka siap ka jongi ngire ban bor ikan usaha ka jongi kom keseng ni plasik ki padba bakaseng HNYM kan yang hakanong rem ban trai na kamta ban yadai ka hok jong kirit pat khamtam jongi ka jat ban riau neutrap nang ba mangi ngila ban long kanuksa ka babhai ki long den ki banwan ngila banai ki long den ki samla jongi ki de ban long ki long den ki ban sai i ka lawai ka ba pharnai na ka banta bakinyo chongsuk sangsan po ka bri neutrap jongi ta kini ki de ki karwa ki basai na ka liang jong sang sha ki pai ba jong ka bri neutrap khamtam sa Sorkar jala Meghalaya khnang bakat simtiano ha ka bai de bat KLP uput usam nota bat ki be de ki Shuh ba kini ke si kalong si ke bakrau tam hawi perkhat na kapor ha jiat inti jong ni usim tirot sing balong shau kha kawat teng menta gari jong panjat beriu jongi laju tiap ru ba haus nam khat raspa ar lakha yoni riuslur jong gari wajat beriu jongi bat jingdo no yu hapreng ke jing yakun jong u bat kita kinong shun tak doli ki bawan ban pele thamula rani ban shim kini jubor ya Kaei kadustur kariti lani kejing yo hok jung khasi hendai hadu bondak khat haus nam khat praspa lai pusan lalong sha utau nishan namenta jongi ki samla lantai ki khasi pajba ban ga im hadu menta ke hadu menta mene masau komen sim na kaleng jo kaseng HNL fru hidon kata ka one way pe ka samla lan one way mambar badan hapo ka HNL isuyo mensim da bi perkhat na kapor bau ni urat ba ulapan i yengi ta nishan kan log ga Kaei ka basutunat nomor ba hagi por jong u latri sistem tau khawat kapateng jongi lemba ka jing pi jong u iwan mengi kata kapateng bamenta de na kalian jongi ru ide perkhat tunandur ba minum ailat yeno hagbede banyada ya gari daj benriu nambar ngim kwa ladang ngi menta hidon kata bensi menteri namta kan kapateng bengi kapateng ka banwan ru kan sadon ke jingkren hagbede banwan hagba kamiat jong gari daj lungku jong sispa prapu Rusnam jong turut sing khawat kari jongi kum sibenta ula lan la dia bansa banyap namta kari bajai berneu jongi tengi ro kum ka seng seng jongi samla jongi riders ngimla apna khamda ai kajing kulei kajing match prang mo yu flur kari jongi ngimla khamda ai kajing khamda kajing kemen marba kan si kalau ngi ka ba ni baro ka rekasi ka mawi yu flur jongri te kum juru yang kublai ke Sorkar government ke ailat ngi ban sim gini ke penta ke balong diksi par kumjur ngai kublai ki iwei tiba temo ye yau ni flor jong kawat jong kari beri nyotrap par kumjur ngai kublai ru itu iwei ke bom ni alat ban wan kumni ke sngi lagi supet ban ki don hieng ke nakaliang jungi hi tangkatai ngim don sibon kecil udah sibon